Kaliang jonga kumu sodar senong jongka bilahri ketang jonga dai ba aktif pator te hakane kapor ngampau ya kato kene ki jing kum kinong senong ki ba ngi ya kendu kham tam hakane kapor ba ngi don ya une kene jipang covid-19 ma ku ba ngi khot coronavirus te ka jing ki ba ngi kum kinong senong apo kabila hari ngi ya kendu kabanengkong kadai usurok nomar une usurok kumbang situ akan ekor une udah usurok balas lembah ba ni nakal yang kasnong ni labu ya ke proposal cha government bah akan liang jong u DC hakapor ka ba danglong DC u CP got mare ulawan ban yu kejat akan kasnong jongi nang ta hakatu kapor adon lang u projek direktor jongka DRDE jongka nompo nang ta hak tu por ngi don ru UMDC jongi ba Victor Rani nang ta ngi don ru UBDO hak por ba inchat ba thaba ak tu por nang ta ngi don ru ki riurang ba jongka ne kathan kum u presiden jongka maudem area joint action dorbar ba forwell dia nang ta ngi don ru ki sudar snong ki bambarjan nang ne kum karaja khumai nang ta kum ki we ki snong ki ba don markhap hang ne ha poka area jungi hang ne ha border area nilabu ya ka proposal sa government na du usnam ar hajar khat nyau ha ka bau DC ru ula ailang ya ka jingtho sa ka PWD na ka banta kumno banbo lem ya ka ne srok jungi nak menta ben yo surok babha Henry hadu menta ngimpat yo ya uniu surok te Denmark ta katau ke sem dia ka jinge jongi ke bangi ya kendu kolong habede ben surok hakale kawan hamtam hakane ke por ba ka sarkar ke penjeri kane ke lockdown te menta kakit ka ba ngimla sibat poi hapo ka snong namar ba kane ka snong jongi ka don markhap bat ka Asam border Asam hakipor ki mamen chwa ngila bandong ba kalek kawan gajungi ngelek nyawan sapo Asam haka pangka sitom haka yoka hat tane habaro ki benta bon bangilek bet sakiyo ki bambadan hapo kabarjungi hapo Asam de handai hakum hakane kapor ka bamenta ba kadon kane ka lockdown te ladang hiar sa Asam ru no entry kam don lat ingi te habang ilek same khliaru nyim don lat kadaw kolong kadai ke jing sneu jung surok wat mentang kumbang istu angne wat ukhaw rishon ru hadu mentang ngim patla ban penpoi hasnong na kalyang wholesale wala persang kilat kilti kumno ban penpoi ukhaw po snong Henry kasem jing pat ju namar baka kakali kamlat ban kiu hadu kene ka snong kajungi te Denmark ta kadaw ngakarpat ya government hawe de bu surok ba kumno bakan simkhia namar kumbang siong nadu usnam hajar khatnyau ba ngila bu ya ke proposal bat ngila lek mi ru sa ka office jong pildi hanapo ndai hadu manta ngimpat dondak habede busurok de Denmark kata katau kat kum kiji kibangi kum kasnong ya kandu haka jing jongi ni kerpat ya ka sarkar bahkan sngaulam ya kan ka jing kerpat jongi namar menta kumbang iong lada dangitan ko kapang ka stom kamot ngimdon jakasu banra ya kinong pang nang stom namar bang ngimdon yo surok hakini ki kita yo ki benai ki baladep kumbang asitu menta long ngilamat sibun ki jing don kilong kemi ki ba late hospital ban pangat khunlung Henry tang namar basneu ka surok don pat ki bala kha khunlung mars tangkalti don pat ki snam ki baladap lay wat ki badan lu ki bala yap ru hakane ka surok ke ngi namar ba kakali kamla siu banyat bankit da breu ngim don lat namar ka don kumba san 100 kilometer te Denmark ta kadaw kine gide gijing ki bani kendu nakawai kepor sakawai kepor te menta lada ngi kum ka snong lada ni don sisa kata ka mensim kumbale kiwe ki sinong ki badan hapok hap bodar bakin ya sim ya ke development na ka po ka sarkar Asam ngi lameno ngi layo ya ka surok ten hoy dan
hagi por ki ba menswa ha ka jingya songsit jong ipai ba don ki ba ong yang inilis no bat ka Asam namar ba ka sarkar Meghalaya kanampe yangi bat don ru kenagal yang sarkar Asam ru ka terwa ya ka snong jingi ban priang ya uni surok handai ngimpat priang namar ba ngidang karpat ya pai ba to ya sya swa naka sarkar Meghalaya ngi ap swa ladak sarkar Meghalaya kampat ya we yimban se hiban priang katok ne ki development naka Asam hapo ka snong namar ba naka sarkar Meghalaya kam don ke jingki khli habai dei ki snong ki bodon hapo kane ka border ladak sarkar hi ka sim khia katkum ki jingtho ki bangi layo hagipor ki ba menswa lengba video lengba disi ki ba lawan jurep one page ya kane ka surak ka profit ki ba na ne surak kolong gine kisnong ba khap bodar baro ila mendong kum ba khat sanspa seja sanspa tele ki longyeng nang ta khat san tele kisnong ki ba yo profit lengba kane surak te wala kataru ki jingdan jing em ha kane ka surak pok snong jingi bayat lembau ne surak ngala bandang ki kwai ki tempel ki so ki pai baro ki ba ngingi tung pok snong hadu menta along kumba ngi suditat no ya ki khara na po Asam ki wan thit nang ne jaka ba ukwai ngila da ki hajar tangka hak si burni tang namar bomdon usurok ngidi ditat no ahaka khaspa khandai spa unta tekta kete gijing e ki bangi kendu tenga karpat lakum no yo sarkar ka sim khialem halor kane gijing e kum kinang snong ki bangi kendu lom kumta lada ka sarkar kanum sim khia kamot ngamla su yaki paiba nang snong jingi bangin te lakam ba ke don ta ka jingthmu jungki bakin sim ya ka development napo ka Asam kita kidai kijing e tiba ngakwa berpau hakane kapor na ka benta kisnong kibangi don hapo kane ka area kumka reja khomai bilahari maudam bat kato kane kisnong kibadan markhap kumka rani bari balak hawa barnong sai idon kumba khat sau khat santali kisnong ki bayo jimutoi lengba ne surok ladak sarkar kasim khia khule sibun